ngalong utray ublay jombi pimde bandon kiway pat kible light no nanga habang ikren halor kane kapang ko himmen ko para pidon kamban ngawutu don bon ki binda kaba pinjingay ikibriu nakata ngala ong uble ulong ubadon bor lada pis ngawutu uble ulong ubadon bor habab piyopang pishitom pisnaw jinjar pinnom mare shakino kino kin jimmene bleitaw lada pis ngawutu uble ulong badon bor udon ga bor lut halor kiye ke baro habapi puson ya kane pideben sotu ublay udon ga bor halor kapor ublay udon ga bor halor ka jaka ublay udon ga bor halor kane kamariang ublay udon ga bor har baro ka bor jongane kamariang ublay udon ga bor halor ki briyu ublay udon ga bor halor ka perkat ka perdain bad nadong shadong kadon hakakti jong ublay ladang is ngutu yakane hatong idon kamban leit mare habang ipang isitam hakinong kinia shakinong kan shakinong lebertong lada pis ngutu yakane pimdon kamban leit shakino kino ki jimmane bleitao henry kai kapadang jia hapadeng jongi habang idon ki jinge habang idon ki jingshitam bon ki kristan wat mapi ki bashong hangne ru hapadeng jambi ru don bon ki balait mane ya ki bleitao don ki balait shakinong kan don ki balait shakinong le bertong don ki balait shakinong kinia don ki bapullo shibun pisa kabamod bun napadeng jongi ngilapin kain ya ka hukum bakat no hukum baningkong Shizin bangi don ka jingay ba ublay ulong badon bor ublay ulong bastard utip natong shadong shapang jongi utip natong shadong halor ka met kapat utip natong shadong halor ka jinglong jongki inga sem jompi pimdon kamban wadiano yano bantip shai kaya ka badang jia haka jingim jompi we don't kamban IT hau lada ublay usha lemba kaneka jimpang jombi pihaban poisha baneng bale pikanglad understand lese jisu la ya pe ke jimpang ka bashirke lada jisu la bu la mang lemba kaneka jimpang kalong ka lendi sha baneng na kabinda jombi baleng ikuslai kumba bon giri kuit ke layo madia kane